Sasisian pat perlok baro mga Aemika dalis Iawim nakaliang ka Balang Presbyterian Nongthymmai ngi ai kublay bat pediang sobhai pi baro sya kani ka program ki suryaro. Hagani ka janmit ngin walam syapi ya ki sur basu tiang jong ki kun ka Balang Presbyterian Nongthymmai. Asukwa bani thu opedeng jong pi kum ka choir jong ka Balang manlak snem ngi juyo ko wei ka ski utrai ka bakerpang ban pelong ya ka sing festival ne ka Jingrwai Jingrwai. Tiha kini ka snem ka baminta ko mangitip na ka daw jong ka pandemic ka jeng pelong ya kini ka program ka long ka ba compare na bangilade ban pelong ya ka ling bagi kor ki bor jong ka juk minta. Ti perlok baro ha kini ka janmit ni don rio tli ki Jingrwai ki ba ngin pen ibat pen ngau shapi baro ki bala pen bit pen biang da ka choir jong ka Balang. But ka wei pa ka wei ki Jingrwai ka don la ka jong ka kubor ka ban kran hangi baro. Ini sedang no ya kini ke program dekat Jingrwai Jong Ms.Daphi Lyngkhoi kabala tahu buat penwandur dai Ms.Daphi lalu kabala ai gerteng unong pentingin. Perlo ke Jingrwai ke ke bangin petzau pi ke ni ke por ke long ke Jingrwai ke belarwai di Ms. Aemika dalis Iawim bad I Pynshngain Reenborne but ya ke ni ke Jingrwai la thau de I pastor W Shilla but ka kerteng jo ke ni ke Jingrwai ke long ngam long Myrboh
Ti perlok beie, shwa bang nyok soya kini ke Jingrwai ngakwa ban penken mau yingi. Ba hapangi pet. Kat kum ke jinglong jingman jong kini kipor. Hakaba ngasko shimet bakalong kapor hakaba ka future kalawe jingi kalong uncertain ne kabam itikna ngisngong tikna. Kak penang yai kapor ngi yoi nang bun ke jing nang bun ke jing ele aka imlang salang ni hala marwe. Ti ki bakum kini ki kakta shibun ya ka jing mut ka jik perkhat jingi. Pat teng kawan kani ka jing artatien ka jing so shep tien pat de ka bakum kani ka por pakatien ka jong blay ka penken mau yangi ha ka kitab Isaya ka lenong ka besau puwe ka khot ka ba shipo ka ba ongkum ni tu wat shep tien me namar ngalong ring kat pat me wat soma namar ngalong ublay jong me ngan penshat bor ya me ho oi ngan yarap ya me ho oi ngan kershan ya me da ka kti ka mon ko jonga bat kini ka dekot ka Pynshngain yang bat kata ka jenget ke bedon hapo jongi hapo jonga ka ai jeng kermen bat ngaso thu shisha ya kata ka bangimlong marwe kumba utrai hi ulakular tu ngene skam no ya kani ka Jingrwai ngamlong marwe. Jing long priu ngat lon ngaswai jing arta tin katam jing mot jing perkhat ka khuslai atrai yang ayarap Jesu tok dop yang hapo thap Hasenda jonga atrai to yang Jesu turianga manlakasi toyat bat ngalen terlenti milong mamika tingkerman Milong mamika kut baskem yang Jesu bat mengate ngamlong marwe ngamlong marwe Ban om shepti haba jing maki wan hajan shami kutran ngawan Hajing long priu ngat lot ngaswai jing arta tin katam jing mot jing perkhat ka khuslai atrai yang ayarap Jesu tuk dop yang hapo thap nyang hasenda jonga atrai to yang Jesu
Wong gidap da ke jingsong kemen shibun ban yo I kitu gidukot jong ke Jingiaseng Kynthei ha ke ni ke Jingrwai Jingrwai ke blayar wai da ke jingshit hem bat ke iaroh bat aingu yo try na ke benta ke jingbha bat ke jingdon rekat ke Jong benta pat perlok baro ngin petso pi ya ke tryo na laingut gidukot jong ke choir ke tani Abigail Kharkongor I Mattibashisha Kharbithai bat I Lamsuk Myrboh ke Jingrwai ka ba kila agerteng bat skem yang Kani ka Jingrwai ka longkum ka Jingrwai ya ublay buun bat skem bat yarap ingi kum ki shakri jong u bat ban ong ko baong isaya atray to pa yang Jong Knang bangin ya teli Ban hikai bangin nang bansyanya Tamu blay ka hop yang saki Bats kem yang aku try baba Ya jing imba Ngan nang ban ai Jing at pelong Kiba itri Haki serngil Kiwan ban kiu Men
sim cả thoáng bắt qua shisha hen ray cả đồ cầm là ban cha cùng u priêu Jong mi u Isaiah ban ong hàng nghi tu pa ya nga bạc kem ya nga cô try ba pa ya ching im ba ngàn nàng ban ai ching at long ki ba i dream ha ki serni ki wan ban kia mrem sim ka trang bat qua shisha hen ray ka do kam la ban sha cùng u priêu Jong mi u Isaiah ban ong hằng ni tu pa ya nga bat kem ya nga ko try ba pa Perlong perong in petso happy sa artli ki Jingrwai kata ke Jingrwai ni ki female voice bat ke ban bot pat da ke male voice Jong ke choir ke Balang Presbyterian Nongthymmai ki Jingrwai Jong kini baro artli ki long ki Jingrwai iaroh yo blay ha ke ba kini ki khun samla ki larwai da ke jing shit hem ban iaroh yo try kum ba kasam ke ong kasam ke ba khandai pun rio ke ong turwai yo try ke Jingrwai bethamai turwai yo try ko ke khando baro turwai yo try tu kerkui ka kerteng Jong u tu pen penam manlah keski ya ke jing pen im Jong u tu thu khana ya ke burom Jong u hapedeng ki jat ben rio ye ki kamba pla Jong u hapedeng ki kinja ben rio baro na ba utrai ulong ba kraw pat ubade ya roe Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Jingiaseng Burong Ngenai Burong Tunginai you try Dasol Jingrwai Komen sim Jonga iaroh you try Jingle ku hapa Ula teker hai Om la ban bujor Jingi bapela Jing penemu ai Nampak kumbangan iaroh you try iaroh you try the Jingiaseng Burong Ngenai Burong Tunginai you try Dasol Jingrwai Urong ma bang krao bot Jingrwai hosana Unong yara ban laki bot Hajing em jonga Urong ma nong unkya Baru nong yada Kapa em om don chu Kharbithai Tam uble Jehovah try the Jingiaseng Burong Ngenai Burong Tunginai you try Dasol Jingrwai iaroh you try iaroh you try the Jingiaseng Perlok baro ngila poisha ka bukut Jong kini ka program ki sut iaroh. Bani ai ka jeng kublei ya ki dukot ke Jingiaseng Kynthei ke blai shim bentah kini ka program. Bani ai kublei ru ya baro ki dukot jong ka choir ka Balang Presbyterian Nongthymmai. Bat kum ju ru ka jeng kublei ni ai shapi baro ki blapet ya kini ka program jong i ka program ki sut iaroh. Bat ni kerpat ba pinang bo i ke Jingrwai ha ki Jingrwai jo pi ka choir jong i ba ni nang la ban chakri oblei. Ti perlok tak ada main sempat la sem tayo ha kejuk ke sini ha kejuk ke por ublei undang rekat pat pi baro tu ngini dwai
Au ble ubok pa ni aingu ya kani ke program. Ha ka bangi layo I han riut li ke Jingrwai. Ki belong ke Jingrwai ki ba ai men sim ki ba ai jing tengen ki ba penshat bor yang I wei bala pet ya kini ki sur Jingrwai. Ni dwai pa be it menakir ku ya baro kini ngi shimbenta but ngin dwai pa be it ba menang ai bor menang penshat bor ya ki dukot jong ka kwaya ba kinang la ban syakri emiling ba kani kesap ke talent ke ba me mela ai hangi baro. Ni dwai ru pa ba min kir ku ki ba pet ya kani ke program minta hadu ala kertaru. Amen.